Ka burom bad ka jingïaroh sha U Blei uba pynlah ïa ngi ha kane ka sngi ba ngin puson biang ïa ka ktien kaba im ka jong U Blei. Ngeit skhem ba un kyrkhu ïa ngi haba ngi shahshkor bad pynleit jingmut khyndiat por sha ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jingkyrkhu kan long kaba khraw na ka bynta kane ka sngi baroh kawei. Bad ha kane ka sngi ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Markus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Bad lada phin pule ïa kane ka lynnong baroh kawei, phin shem ïa ka jingpynkhiah ka jong U Jisu ïa u briew uba pang ïap shiliang. Bad kaba nga kwah ban da pule ïa kawei ka dkhot na kane ka lynnong, ka long na ka dkhot kaba 3. Ki la wan ruh ha u kiba wanlam ïa uwei uba pang ïap shiliang, ïa uba ki la bah saw ngut. Te phin pule ha kane ka lynnong, naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 12. Phin shem ïa kawei na ka jingjia kaba phylla bha, ha kaba U Jisu Khrist u la leit shapoh Kapernaum. Ka Baibl ka ong, haba u la don ha kawei na ka ïing, ki briew ba ki tip ba U Jisu Khrist u don ha kata ka jaka, na kylleng kylleng ka jaka, kiba lah ban tip bad kiba lah ban wan, ki la wan ïa ka ban shahshkor bad kumjuh ruh ban khmih ïa kiei kiei kiba khraw lyngba U Jisu Khrist. Bad ka Baibl ka ong ba kine ki saw ngut kiba don ïa ka jingangnud bad ka jingthrang ba U Jisu Khrist u leh ka kam ba na ka bynta jong une uba don ïa ka jingpang ïap shiliang. Kim shym la ïoh shuh ban rung na ka daw u paidbah uba bun uba la kah lynti ïa ki. Te ngam tip kaei ka jingïadei jong une uba pang ïap shiliang bad kine ki saw ngut. Hynrei ka khubor kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuh ka long, haba ngi long la kloi ban long jingkyrkhu ïa kita ki bym don ïa ka jingkyrkhu, ka kam ba ka jong U Blei ngin lah beit ban ïohi. Ka Baibl ka ong, kine ki saw ngut, haba ki la pyrshang ïa ka ban rung sha kata ka ïing kaba U Jisu Khrist u don, namar ba la khang lynti, te kiba bun ki briew ha kata ka jaka ki la kiew shajrong ïing. Kam dei kaba suk ban rah ïa u briew ba pang ïap shiliang shajrong jong ka ïing. Bad ym dei tang kata, ki la ïa pynpei ïa ka tnum ïing ha kaba ki la ïa pynhap ïa une u briew ba pang pyrshah sha ka jaka kaba U Jisu Khrist u don. Kane ka long kaei kaei kaba phylla. Bad hangne ngi ïohi ba kine ki saw ngut ki la long ka jingkyrkhu ïa une u briew ba pang ïap shiliang. Ha kaba ynda ki la pynhap ïa une uba pang ïap shiliang, U Jisu Khrist u la kren ïa ka kyntien jong ka jingkyrmen kaba nyngkong eh na ka bynta ka jingmap ïa ki pop, bad kumjuh ruh ïa ka jingpynkhiah ïa ka jingpang. Te ngi i hangne ba une u briew ba pang ïap shiliang u la mad ïa ka kam ba. Hynrei ka jingkylli ka long, hato u lah mo ban ïoh ïa ka kam ba? Lymda la don kine ki saw ngut kiba don ïa ka jingbahkhlieh ban wanrah ïa une u briew ba pang sha U Jisu. Nga kwah ba phin tip kane kawei, don shibun ki briew kiba pang kiba shitom, la ka long ha ka met lane ha ka mynsiem, ki bym lah ban leit hi sha U Jisu Khrist, ki bym lah ïa ka ban poi sha U Jisu Khrist. Donkam ïano re ïano ban ïalam ïa ki sha U Jisu Khrist. Haba nga pule ïa kane ka jingïathuh, nga ïoh ïa kawei ka khubor kaba khraw. Kata ka long, lada U Blei u ai ngi ka jingpynlah ban long ka jingkyrkhu, wat nym leh kmen ïa kata ka jingkyrkhu tang ïa lade. Ai ba kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u ai ha ngi kan tuid lem sha kiwei. Ai ba kata ka jingpynlah kaba U Blei u ai ha ngi kan long ka jingkyrkhu ïa kita kiba donkam. Nga ngeit skhem ba kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi puson ha kane ka sngi kan ai ïa ka jinghikai kaba kordor. Kata ka long, don ki briew kiba nym lah ban poi sha U Jisu lymda don kiba ïalam ïa ki. Lehse ha kane ka sngi kaba mynta phi lah ban kylli, kaei kaba nga lah ban leh na ka bynta jong kito ki briew kiba nym lah ban poi hi sha U Jisu Khrist? Phi lah ban duwai na ka bynta jong ki, ïasaid na ka bynta jong ki, bad kumjuh ruh ban ïalap ïa ka gospel lane ban sakhi ïa U Jisu sha ka jingim ka jong ki. Bad nga ngeit skhem ba kane ka ktien ka jong U Blei la record khnang ïa kane ka jingjia, khnang ba kan long ka jinghikai na ka bynta jong ngi. To U Blei ha kane ka sngi un ai bor ïa nga bad ïa phi ba ngin long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Bad ai ba ka jingkmen ka jong U Trai kan long ha ngi haba ngi leh ïa kata ka mon ka jong u ban long jingkyrkhu sha kiwei. Bad to U Blei ka jingsuk long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet ruh, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.